Kublai phi baro ki bapet yaka Good News TV bani pedang sumubhai phi sachisian shani ka program ha ka bangi yo ban wanlam shapi yaka kubor naka ktian ka jong blai. Ngidap daka jingkeman hakane ka por baidan ringkat bat ngi I Reverend Senrop Lang Shabong iban sam yaka deka kubor ha pedang ka jongi. I Reverend Senrop Lang Shabong idai naka Balang Presbyterian Maukhar District ka bahap hapo ka Shillong Rilom Presbytery. Barashwa bangin asngaw yaka kubor bai pastor in sama pedang ka jongi ngin sngap siya yaka way ka jingray ka bakkerpang ban ay da iglarin karwanyang ublay unkurku yingi baro. Ngi hakani ka perthei kum ki khon ki chong ublei ngi apen ipon we ya iwe ngi las dang na do rempe kum balong ukai yau aben dan sho ching I sen e tang bangin biang ya Dia marwe ngim berkat cuya kiwe shano kaching ya long shi para kaching ya long shi para ha utran la da ching ya buron markang imdan gumno kenyin long shipara ha utran berthei dap tangka ching ya shon ching bishni pa ching pihoy tangki ching ya nya ki ching dan cheng ho kumbalong ukai yau para tang naka tau cheng kwat ha daga donut basniu ulakon klem da bin sniu snow ho shano kaching ya shi para kaching ya long shi para ha utran la da ching ya it ya buron markang imdan kum no kenyin long shi para Trai uhikai ban it we ya iwe kum shi para ban pen isha berthei nuk sa babha kadai ling ba chong ni ching it kaching ya long shi para kaching ya long shi para ha utran la da ching ya it ya buron markang imdan kum no kenyin long shi para ha ching ya it ya buron markang imdan kum no kenyin long shi para ha utra
Bangi pet bat ni pai na kaktian ka jong blay. Nyo I ba kumno ba ublay upen mi. Yakin nong yalam jong ka jat ban riu Israel. Ni syam ba hapedeng jong kini kin nong yalam. Don manu remanu ki badon ka benta halendat jong ki. Laring ni pai ha ka jing im ka jong Moses ka don ka kemi ka jong ka Jokobet. Lagi pai ha ka jing im ka jong Yohanes nong pen baptis. Nyo I ba ka don ka kemi jong ka Elizabeth. Bad bangi pai kam tam ka jing im ka jong utra jing Jesus Christ. Ka don ka Mary ka balong ka benta ka basyalendan. Bad ha ka ni ka Jan Mir. Inya pet ya ka way pat ka long kami ka bariu belai. Ka bangila ban syam ha ka testament ka barim. Bad kata ka day ka hana. Ha ka ni ka Jan Mir na ka liang jong ka Good News channel ipediang sungubha ipi. Syakani ka jing syakri bad ka jing mani ka jong iu belai ha ka ni ka por. Bad ngangets kem balingba kani ka kubor ka ba ublay udon ni ka benta. Ban keren ha pedeng jongi nganget kanong ka jing kerku na ka benta jong pilang baro. Bad ka benta la ni ka nongrem jong ka jeslok ka jong ha ka ni ka por. Kalong ka baningkong Samuel. Kalenong ka baningkong kadekot ka baningkong hadu ka baar pupra. Ki para banget la ai kerteng ya kani ka kerteng ya kani ka kitab ha ka kerteng ka jong Samuel. Ubalong unong bisyar uba khaddu jong ki Israel. Bat namar nadu Moses hadu Samuel ki Israel la sensyar la ne la penyat dau blay ke baki ong kata ka theocracy. Ublay ula jit kerpang ya bat ula pendon kam ya ha ka baseng ya ka jing sensyar sim ha Israel. Bat day Samuel ru uba penslet sim ya Saul bat ya David. Hakitu ki por ki Israel ha Israel kamdon kata ka jing tek song ka baklan ya baro kita ki khat arjat. Ki bala penlong ya ka jat ban riu. Kim don sim bat la sensyar ki da kita ki nong yalam ka bagi khot ki nong bisyar. Bat ka jing long jing man jong ki briu kala nang hiar kala nang sniu bat ki briu kila im bat le kat ka bas ngobet. Bat day hang ni baki Israel kila kwa bandon no ilu jong sim uban sensyar kumbalong lem ki way ki jat ban riu. Bat ka benta pedeng jong kani ka kitab kalong balada ki Israel ki yaine hau blay kan wan ra ka jing job bat ka jing kiu syap rang balada kim ko ngo kan walam ka jing jot. Samuel usim ya ka benta jong unong ithok lupa. Usim ya ka benta jong ulingdo bat usim ru ya ka benta kumusim. Ha ka ni ka por ban represent na ka benta jong belai. Ki para banget ladangin pet aduk kani ka dekot ka baningkong ka baar. Nyo I ya kani ka jingja ka baya thu ingi syapang kani ka longjing jong kani ka briu belai. Ka baken thop ya utengah jong ka Elkana. Bala ong kani ka tin ka jong belai ba uni Elkana udon tengah arngut. Kawai ka pinana bat kawai ka hana. Kani ka pinana ka don ki khun Henry ka hana kam don khun. Bat ka julong ka rukom haki por ke bamenswa ha ka dustur ka jong ki jiu kalong. Baki sya ban ri tengah arngut. Namar ha baki syam bakawai kalong ka balengki. Namar ka jing perkhat ka jong ki kalong na ka benta ka pateng bakin yo ya ka jing don jing em hadian habut. Dan rei ha kani ka por nginum ya pet tan ya kata ka benta. Henry nginya pet pat syakawai ka benta. Ladang ipet ha kani ka dekot ka balai ngiu I ba uni ki julet ban kiu syata syashelo man ka snem. Bat ngiu I bakani ka shelo ka day kata ka pedeng jong ka jing sensyar kadar bat ka jing le niam le rukom ki Israel ha ka basdang jong ki ban syong hari kanan. Kamut ki julet man ka por ban let ban aingu ya ublay.
Bat ngi ba hakani ka por kalong ba u Elkana ujulet ya kaban aingu ublay. Bat ban le ya kiniam kirukom ki jong u. Bala ong baki jupen bet baki khon senrang jong ki jiu. Ki judai ban let kiu laisien hakashisnam ban aingu ublay. Bala dengi pet cucu akan lari ke dekat ke besar ke basani iba kumno ba u Elkana u ay kata ke bentai ke penana bat ki khon jongka Henry ya ke hana pat u ay hadu artli ki benta ar benta. Henry ha pedeng jong kita la ong gani ka ketien ke jong blai ba utrai ula penlengki ya ke hana. Bala dingin pet akan dekat ke ban rio belanyo ba kita ki khon mo kilong ke jingker khu ki jong blai. Henry ha ba pet pat ka hana pat kala day ban sngobitar namar bakam simdon khon ai. Bat cucu ngyo bakal gani ka hana ha pedeng jong kita ki ke berkhot ke don ka jing sngosi haka. Bat kam jubam bat ka sudap deki umat sudah habaka pai sala ka jong ka jing im. Baka don ka por ka ba uklok utengah jong ka hana u Elkana u ong. Ko hana balai payam. Ngamlong ubak khamba banyak sipongut ki khon senrang. Bat uni uyo ya kata ka dur ka basngosi haka hana. Bala ong hang ka tien ka jong blai ba ha pedeng ju kata ka jing sngosi. Ka hana la ong ba kala ketang ya kata ka mensim bat ya kata ka jing ketang ju ka mensim jong ka kala duai hau blai. Bat kala ong atrai la damen ai u khon senrang ngan IT ya u syameh. Bat ki don ki benta hadin jong ka ni ka lenong ru ka baya thu yang ni. Ba haba ka let ha temple ban duai. Bala ong uwe na pada ki lingdo o bakerteng u Eli. Habolu yo ya ka hana ka duai u shui tam ka khi tang na ka sentur ka jong ka. Hendai kam semi kanu ka sur. Bat ulanang perkhat bakala buat. Lani kala diwan. Hendai la dengi pet ka ni ka benta juga ni ka ketien ka jong ublei. La ong hadin bakala dep nang ta ka hana kala ya thu lut ya kita ki jingja baru hau Eli. Bat u Eli u lingdo jong blei u la ong. To u blei un saai ya kata ka jingkerpat ka ba phala kerpat hau. Bala ong susu ani ka ketien ka jong blei. Ba u blei u la kerku ya ka hana da ka ba u ai haka ya u khon senrang. Bat ka kerteng ka jong u kalong u Samuel. Kabamut naba na utrai ngalapan ya u. Ki para bangit hakani ka janmit ka bamenta. Ninya pai syaki laitali ki benta ki bakongsan banginyo hakani ka long kemi ka bariu bulai. Ka benta ka baningkong ngiyo baka hana ka don kata ka jingya day ka bajan ka jingya day ka babiang bat utenga ujongka. Ladang ngipet ya ka dekat ka balai ka yathu ya kata. Baka don ka jingya day ka bajan bat utenga jongka u Elkana. Ka jingya day haka ka baningkong ngiyo hakani ka benta kalong baka ta ka jingya day ka jongka kalong ki judlet banya mani blay lang Shashelo. Kilet ban mani blay lang Shashelo. Balai sin na kasisnem ki julet ban aingo ya ublay. Kata kalong kajinya day jongka hana bat ukurim jongka kalong baka ying kilet ya kaban syakri ublay. Om tang bu Elkana ulet kiu Shelo ban aingo ublay Henry ong susu hang ni ba uju yalam ya hana ya kaban aingo ya ublay. Ka jingkeli hang ni kalong hatu ngiju syakri ublay. Ngiju kiu syakaying ka bakentang ka jong u. Ngiju tay ni ya ki duan haki ying ki sem ka jong i. Hatu ngiju pulien ya ka ketien ka jong ublay. Da ka bangi yelek lang si ying si sem. Teng-teng habangi im haki ni ka juk ka bamenta. Nyo ba uway ulanang let siya ying mani. Handray uway la na kaway pat kilapet ya ka jeseng haki way pat ki benta. Kamtam ni ki juk juga social media. Ki para bangit dari ngipet akan ka benta om day bangamut ban thau ban wo siliang yano. Handray kamlong ka ba itanat lada siliang nilet ba lada siliang nimlet. Nyuma habadon ki kam ki jam, habadon ki jingata khu, habadon ki bapang ki basitom nimla, namar ki long ki daw, bagi numla ban lek kumta.
Henry lada don ki wei pat ki daw. Kan ni ka benta jo ni ka tien ka jong blei. Ka khot yang ni bakum ki long jing. Ni day bandon ka jing meni blei lang. Ki para bangit habangi pet. Syapang ka ni ka long jing jong ka hanaru. Kamlong ka ay ka basuk. Namar badon arkon hon hakawai ka jing. Balasi ki don ki por ke ba don ka jing snutana lah ka tien ka theli. Ngaju perkhat balasi don ka por bagi ki khon jo kata ka pinana kilak ban keren na kumni na kumta ya ka hana. Namar bakalong ka balingki. Henry hapdeng jong kita ki jing ka hana bat u elkana ki mani bat ki syakri yo belai. Ki mani bat ki syakri yo belai. What hapdeng jong ki jing baki don. Dari ngipet ru ka Bible. Ya ka jing im ka jong ujub ru kalong kumta. Kat ba udang syakri yo belai kat tadang wan ki jing Kat ba dong syakri yo belai kat tadang wan ki ding tenjo. Ula du ya ka jing don jing em ki jong u. Ula du ki jing ri jing dup jong u. Ula du ki khon ki ba habriu ki jong u. Ula du ya ka kot ka khia ka jong u ha ka bala syo i u du tok jaw barok shiren yang na du kli ha du kejat. Bat ula du ya ka jing syanya na ka tengah ka jong u. Henry hapdeng jong kita ki ujub uong long bala kerku ya ka kerteng ka jong utrai. Utrai uba ai, utrai uba sim. Bat ke ka bang yo hang ka tien ka jong blai lang ngipet ya ka kitab ka jong ujub. Ba ublai ula kerku ujub. Arsya banyak ke ka budon mensua. Namar balai ba ulong ubriu ubom jubab ban aingu yo blai. Bat nyo syuk hakani ka benta jong ni ka tien ka jong blai. Om tang baka hana ka don ka jing dei ka bajan bat utengah jong ka haka jing syakri blai. Henrei ka don ru kata ka jing dei ka bajan bat utengah jong ka baki don kata ka jing iwei ya iwei. Ladang ipet yang rekod ke besar bat ke besan ya tu ya kata. Ba u elkana haka ba ula ai kata ki benta ya kata ka tengah ka jong ka penana bat ki khon ki jong ka. Henrei ula ai pat arbenta ya kahana. Kabang yoi kabamut ba ukam nyokor syuk ya kahana. Bat ki para bangit lada yoi bangi pet yang nak tien ke jong blai kaya thu ingi ba u elkana u arbentai kahana kabapen pa ba u it bahaya ka. Ba wat hapdeng kata ke jingling ki. Handai kani ke jing ai ke jong u kadai ka ba u respect lan ni u nyokor ya kahana. Ki para bangit ladangi kwa baki ying jongi. Ki long ki ying ki beriu belai. Kum ki long keme. Ni deban wanra ya ki jing it ha ki ying ki sem ki jongi. Kahana ka im ha ka joint family. Ki don ka jing syak keren ben la si hang ne hang tai. La si ki don ka jing syak i ben hang ne hang tai namar baka long ka balengki. Bat u el kanar usngu tho ya kata. Usngu tho kum ya kata. Bat kum ulong kepa. Udon kajing snow tu nak benta jong kahana ya kata kajing kabai kendo. Ho kum ki long kepa hakini kisni. Ni don ne ki por bangi hab ban snow tu. Ni don kam ban don ka por bangi hab ban snow tu ya kajing jong ki long keme kabaki ya kendo hakini kisni ka benta. Kidon kilong kemi kebiakan do hakini kisngi mata kijing ke bang mangi la sikum kilong pa nyem da snow thu than ban nget kum kilong kemi ki snow tanat ban ki snow tanat ban don ki ba snow thu yaki kim kwa ban don manu ban control yaki ki babu na kilong kemi kim snow tanat ban syak control hanrei ki don kam ban snow thu yaki ban namar kata kadau kan ka benta jong ka tin ka jong blai ka khot ni bangi don kam ban i ya kilong keme kumba kilong. Baru el kana udon ketika unconditional love ka jong u. Kaba u klam ken ya kanu kanuru. Bakata ka jing i ka jong u om de tambu shu i. Henry udah penpau, udah le, udah arbenta ya kahana. Ki para banget ni don hagane ka por. Ni don hal ki ying ki sem ki jong i. Se don ka por. Habawan ki jing habawan ki jing tenju ngisngau long marwai. Ngisngau sya iben. But kadon ka por
Abangi don haki yeng kesem ke jongi ngilak ban face ke bakum kini ki juk ki jing Lesi kilak ban don ke jing bom ya sngu thu jing mut. Wat hapdeng syukurem ro. Henry ka ni ka kubor haka ni ka janmin. Ka khot yangi. Bangin repair biang ya kita ki yeng kesem. Ya kita ki jing day ki jongi. Da ka jing Teng-teng ki don ki por hak ba ki long yeng. Abang kili ki pijudon na ka jing duai lang si yeng kesem. Ka jubab ka long balai ka daun lah ba keli. Kumnung ini duai habang imjuya keren. Kumnung ini duai habang imdon kata ka jing Kumnung ini duai habang omdon kata ka jing sngutu jingmut. Henry ban sedang ya kanu ka bapha kamlong ka badir. Ki para bangai ublay ukhot yang ngiru. Hakani ka janmin. Bangin pai. Syaka jingim jong ka hana. Ka longying jong ka hana. Ka badap da ka jingin. Ban repair biang. Ya kita ki kenro ki bala jot ki bala pra. Ya kita ki kenro jong ka jingya day hayeng sem. Ki kenro jong ka jing bom ya sngutu jingmut. Ka jing kenro jong ka jing bom ya long ka wei. Kalong ka por ka ba ublay ukhot yangi bangin repair ya kita da ka jing Kata kalong ka jing day apadeng ka hana bat kana. Ka ba arpat ka jing day jo ka hana kalong ka don ka jing day ka bajan bat ublay. Om tang ba ka don ka jing day bat utenga jong ka hanre ka don ka jing day ka bajan bat ublay. Bat ka jing day ka bajan bat ublay. Kadai baka pendam ya ladi hak jing duai. Ka pendam ya ladi hak jing duai. Lada ngipet hak dekot ka basipau ngin syam hang tu. Baka ong balak thang ka mensim jongka kala duai ru ha utrai kadayam Habah ka dona pedeng ke jing habah ka dona pedeng ke jing thang ka jing kampen pau ya ka jing thang ka jongka ha ukurim jongka. Kampen pau ya ka jing thang jongka ha ka ying kesem ka jongka. Hakita kinong yelek persyak ya ka. Henry kalet panyatu kalet ban bread ya kita ki jing ki jongka hau belai. Bat kan ni ka kitab ru niyo shisha ya ka bor ki jongka jing duai hau belai. Kumbalong kahana. Ki para bangai ni hakini ki sengi baka jing duai kalong ka badon kam ha ka jing ka jungi simet. Ka jing haki ying kisem ke jongi. Haki balang ke jongi. Bat haki lang kesak lang ke jongi. Kumnu ka jing keli kalong kumnu habangi don hapadeng ka jing ketang jong ka jing ke jongi. Habangi don hapadeng ka jing ketang jong ka jing ke jongi ni jule kumnu. Teng-teng haka jing long briu, haka jing bom skutu su tau hayeng hasem, lesi kum ka kurim ngalaban bread ya kata ka jing ketang ke jong hau kurim. Ngalaban bread ya ki jing ketang ke jong haki khun. Ngalaban bread ke jing ketang ke jong haki bahayeng ki bahasem. Ngalaban bread ya ki jing ketang ke jong lesi dengan ngalaban bread haki tiar kitar, ngan lempat ya ki ngan bread ya ki. Henry ka kubor haka ni ke janmin, ka khot yangi. Bangin bread ya kita hau belai. Ikan mau kaktian ke jong belai ke baong. Ke bakot ingi bangin berat. Ha utrai Yesus Kristus. Ubala kit ubala ba iki pop ki jonga ki jongpi. Ubala kit ye kita ki jing ye kita ki jing thang ki jonga ki jongpi. Halor jong kading pna. Bat kaktian ke jong belai ru ka ong. Tuan hanga pi barok ki bathat bat bakia ke jingkit. De ngan penjem ye pi. Kahana kaya tu au belai. Kamsim ya tu au tengah ujongka. Wala da ulak ban sngau tu henry unum lak ban sngau tu hadu tau put. Henry detang maka bat u belai batip ya kata. Kajaka ka bangilak ban syem ka jing tengan. Kajaka bangilak ban syem ka jing hun. Kajaka ka bangilak ban syem ka jing sting. Day habangi pai syau belai. Kahana keduai syublai. Namar bakas ngau tu. Larakan berat kata kejing ketang ke jongka hau kurim jongka onam la ban sol ke kejing Henry ka berat ya kata kejing ketang ke jongka hau blai. Namar bakas ngau tu badai mau bolong uten rai jong kejing kerku. Om day utenga jongka. Om day utenga jongka oban ai kun.
Henry day ublay. But day namar takadaw. Haba ublay uyo i. Ya kata ka jing tang. Kaba don na ka dot note ka jung. But ublay. Ulong ublay ubala ban kang. But ublay jong ajong pi. Ulong ublay ru ubala ban play. Ki para bengen kan mau ya ka way. Ka jing ja. Ka biya thu ini. Ha ka way ka jing tho. Ka jong udi al mudi. Laong bahaga ta kapor ka don kata kathma hapdeng kinong Amerika bat kinong Mexico. Bat hapdeng jung kata kathma laong bakal don kata ka way ka long kami ka badon yu tau way khon. Bat utau khon ulaong ya ka kami banga kwa ban rung sikani ka kam sipai. Henry kani ka long kami ka baru belai. Bat ka ong yu khon pedang sya yu Jesus Christ. Bat sarung sya kata ka kam. Ngam sim khang e ya pi bane kata. Bat uneu khon ong ngan sa pediang ya ujisu onda bangalawan na kathma kumay. Balaong kanina kami kam kwa ban penbor kita ki baro. Henry kala syuai hau ya kata ka Bible. Bat kita ki benta ka bakala on the line. Bat kala ai kata ka baji ka jongka. Ka ong kon man badap khat ar baji mensingi. Pet day kata ka por bangaduai na ka benta jongpi. Dia laong bakita ka jingja kala nang yahat kum tau ni khon ula nang beteng ata ka kam. Bagong kala don ka wi ka sngi ka ba udang don ha duty. Bat kalau ka duty le se kam pada bon kam ha. Bagong hang ta ka por upai kan mau kum no. Ulap sei ya kata ka baji na ka pla ka jong. Banda bola pet ya kata ka baji. Ulu i baka thok khat ar baji. Bat hang ta u ka kan mau liak. Badai kan di kapor baka kemi ka jong ka duai na ka benta jong balaong hadin saus dem kala don ka jing penki hapo jong bar ulas dang ya ka ban puli ya kata ka Bible balaong ba ula pediang ya Jesus Christ ki para bengeh ko ki long kemi ki long kapa si don na pedeng jongi I don lesi ki por ki baki khon kim ko ngu yang ai pi. Lesi ki don ki khon ki bompat sim pediang nya Jesus Christ. Ki badang ya ala ka jong ka mon. Ki ba pen klumar ha ying ha sem. Ki ba wan la ka jing klumar ha shnong ha thao. Ka long ka por ka bangi ngin pai shau blai. Ha pedeng jo kita ki jing thang ngin pai shau blai. Ka hana ha bakala yo pediang yo to khon uba kerteng Samuel na ublay. Ubala jubab ya ke jing duai ke jongka. Bat haba kala yo ban pediang yo kam simbat tang haka. Henry kala ai se ublay. Lani kala ai kum ka present se ublay. Kala ai kum ka present se ublay. Ba ublay un yo ban pendon kam ya Teng haka jinglong jing im ke jongi kum ki briu. Habangi yo ya ke ke bangi kwa. Habangi yo ya ke bangi kerpan. Bon sin. Ni jukwa ban IAA ban pen pau ya kata ka jingkemen ka jongi Henry ka hana kam sim ai de kidu kitiar Henry ka ai da ka jingkemen ya uta ukun jongka sha ublay ki para banget bat ko ki long kme ki long pa ka bakumnu ka jingkeli ka long ka bakumnu ngi ai sha ublay Om day ka spa ka phau. Om day kita ki jing don jing em jongi. Ho kilong ki jing kerku ki jong blay. Henry ublay ukwa yangi. Bangin ai ya kita ki khon ki jongi. Ki khon ke bangila hikaya ki akor ka buram. Ki khon ke bangila sneng ke balakrau. Ki khon ke bangila pen iya ki ka lenti ka baki ki day banyan. Ken mau baka ketin ke jong blay. Ka ong baki khon kilong kinong yo kenti. Utrai. Kani ka kubor ha kani ka por ka khot na ka benta jonga ba jongpi. Ha pedeng jo ka jing thang jo ka jing em. Ha pedeng jo ka jing jong ka jing em. Ngin pa shu blai. Berat ya kita ki jing thang ka jongi hau blai. Ba nginget ba ublai kat kum ka por ka ya bat kat kum ka mon ka jong Un juba ya ki jing duai ka jongi. Ka hana om don bakat mde tam bakat don ka jing dei bat tengah jongka. Om day tambah ka don ka jinga day bat ublay. Ada ka don ru ka jinga day. Ka balai. Ka hana. Ka don ka jinga day. Ka bajan
bat ka yeng ka sem ka jongka. Nadangin pet ani ka dekot ka ba arpu ar bat arpu lai kalaya thu angi. Bat handa ba u elkana ulalet ya ka ban let shelo ban aingu yu blay kala don ka por ka ba uya wer ya ka hana. Henrei ka hana ka ong ngan empat let mentana mar bangam pat simpen no bun ya unu kun jonga. Kumno la dengan let kala ban keta ya u. Bat nyo ba ka hana kala pet dan kala jit ya ka ka badai tam ha ka jingim ka jongka. Bat u elkana haba ula yo snow ya ta ka jubab. Bat ula no hangta. Bat ula ong to utrai un pendep ta ka ketien ka jong u. Ki para bengit la dengi pet ha ka ni ka ketien ka jong blai. Ka hana ka bu ya ulok ya ublay bat ya ka ye. Teng ha ka jing syakri ka jongi ya ublay. Ka khot ru yang ni bangin bu ya ublay shwaning kong ha khamat. Ka yeng ka sem bat ka ministry ka jongi. Mar teng haba feel ka yeng kalak ban keta ya ka ministry. Kalak ban keta ha ka jing day ka jongi bat ublay. Henry haba ka yeng ka bit ka biang. Kalak ban ra ya kata ka ya ka jing tray ka jongi ya ka kam ka jong ha ka ministry ka jongi bat ha ka jing day ka jongi bat ublay. Ban yo baka hana kalong baka kata ka jing ka balong balance. Bat ban long ka balance kalong badon kam ban shim shwa ya ka ka badai ka ban ningkong. Ban yo ki para bagai baka hana ka don kata ka jing ngau tho banga don kam ban pen he pen san cha yu kun jonga. Ngadon kam ban pen biang shwa ya u. Baden ta hawa ula biang ngasa yo ekala bangan let ban syakri bat ban aingu yo belai. Ban yo ru baka hana ru kale kumta. Onda bakala dep ya kita ki ke barakhoy. Bat onda kala dep ban pin no bun ya uni usama laong. Bakala let ban ya lam ya u. Bat lightly kita ki masida. Bat kishis uta upuro. Bat kisilingwa kawan. Bat kala ya lam syaka yeng ke utrai hasilo. De uta ukena laong ba udang kena ki para bangit yui baka hana hadin bakal kaladep ban besar ban pecah kaladep ban sumar yu kun kalen ka benta ka jongka bakal let ban aingu pat yo blai ki para bangit kani ka kubor hakani ka janmin ka khot yanga bat yapi bakum ki kun ki jong blai ki don kam badon kata ke jinglong kabalong kum kahana kabadon ka jingya day ke jongka bat utenga jongka hakabai day ba ka jing syakri ba ka jing money blay haka jingya day ba kata ka jingya ke jongki bat ka donru kata ka jingya day ka bajan bat ublay haka jing duai ke jongka ban ai ka ba hatam hakmat jong ublay wat hapdeng jongki jing bat ru ka don ban pet bangi don ban don ka jingya day ru bat ka yeng ka sem kamar kanu kabangingi rai lang kata kawan ra ya ka result ha ka jing ka jungi bat day namar kan ni ka long kemi ka baru belai ka badon ya kini ki jinglong ki ba kerpang haka ka badon ka jinga day ba utenga bat u belai bat ka yeng ka sem banyo ka result ka long kumno ka penmi ya usambal uba shim ya ka benta ka jung unong itu lupa uba shim ya ka benta jung ulingdo pat uba shim ya ka benta jong sim pan yo ba kumnu bahalen dat jong ki nong yalam ki don ki long keme ki bariu blai to ublai un kerku ublai un yaram lengba kan ka jing slok han ka por nangai kan long ka jing kerku na ka benta jong pilang baro ublai na ka benta ka buram ka jung amen tungin ya duai atrai ublai badukpa jengi ubah peneng Iwan hajan jome kokenrat akan ika janmen. Ban aingu ime kokenrat bamala ahi nika ketin ke jome. Kaba penken mau yangi akan ika jingim juga nika longkemi ke beriu belai kahana. Bat kumnu ko try bakan nika beriu. Ka don kata ka jingya day ka bajan bat utengah jongka. Ha ka jing syakri ke jongki ime. Ha ka jingya iwe.
Bat ru ko kunran kadon ke jinga dei ka bajan bat meha ke jing duai ki jongka. Bat ru ko try kadon ke jinga dei ka bajan jongka. Bat ka ying ke sem ke jongka. Bat kumno ko try bakini ki e bar khoi. Ki penlong ya ka, ki pen mi ya kita ki khon. Ki banlong ki nong ya lam. Jong kari bat kejat benriu kan rat bap hangi duai ru ai be ki long ying ki long sem ke jongi ru ha kani ke janmin ki long ying ru ki ban pet nuksa na kani ke jing em jo ka hana ban leng ba kani ki jing long ki badon haka ngi ru ko try ni la ban long kita ki long ying ko kan rat ki ban pen mi e ki khon ki jongi ki khon ki beriu blai ki khon ki ban ya lam mi kani ke ri ke jongi ki khon ki ban ya lam ki balang ke jongi ki khon ki ban ya lam ru ya kani ke ri bat ke ban riu hi barok away. Ko kan ratus ngobat pediang ya kini kijing khot kerpat ke jongi. Da bangi pa ni kide baro aka kerteng ke jong Jesu Kristus bolong nong penem. Amen.